Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Habis ini buat ketika jingsa file criminal case ke jonga hi kedai dah keburam dengan pempawai ke kerteng mo wala da kadang don mata ka ying bisar ke don buram ba fai dei ba John Justin Hasha ha ka nongrim ba iong ba nakaliang jonga nga lej ban perstu baklai ki ba ong ban phasoi ya kata ka kerteng ke jongki ha ka kerteng jongka development rei ni submit pat komplain news im dan kalian jonga pat long hawat midang up ya kajing bisar dan rei long ngadon ya kata kajing scam lupa kajing mut hanga kalong ba gi klem don kanu ke bang bangin le komta na peta ki pat bat nang snong nomor haswa bangin penlong ya kata kajing ya soi kerteng ban komplain news imru ngilak penlong swadaka public rally haga khat hiau bat kan riu tarik kabalong hapok ken sosan bar plang dilan nga na kaliang jong ahi ngam don kadu kejing sngau on ong wit mensim dan nga sos irah be de bat kanika si arkis ke ba la file nga nomor ba idang abru ya kejing bisar bat sakawairu 4 don kanu conviction persya nga te nginget scam ba kahok ba kejing shahi kan yang rasong haru si angata hi hoi kadai kejing sisa ba basami gini gi jing sha file kis persya yang ngahi kedai hadin bangi yakik persya ya kajing mi artli gi bos nisar kapok gahi malang ren tapi tu kalong ka ba bi an hadu kata banton artli gi bos nisar hapok gahi makasih hi nomor bangi dan ya keren ya kata kajat benreu hi ladangim buram ya kiit ki hima ngim buram ya kisnong ki tau ngim buram ya kendau ka siap ngim buram ya kiriti gi dustur saki eipat ngin dang so sarong kom gajat benreu panong gajat benreu nomor beli ka kendau ka siap kiit ki hima kiriti ki dustur kita kita te ba panong gajat benreu ila dangim yang persya la don kanu ke jingle bomdei persya kita te kadon jingmut ayu bengin ong ba ngin it ya gajat benreu kamut ngihap ban yang tengi lapat ba kani ke jing penmi arli gi bos nisar hapok gajat benreu nyau trap ke jongi kabalak sedang menta ningkong hapok ke himalang rin isau ba kalong ka ba bakla bat kalong ka bomdei tanah takadaw na kaliang jongi ngiyang persya para ngiyang persya ngi convince upat ba ngi penlong ka public meeting ngi penlong ka rally bat ilayo ya ka signature campaign ru bat ya ka tu ka signature campaign ngi submit bos council dai halor kata ka nongrim ba ka council ru kala bisar bin pabin ya kajing ut kajing nam ka jongi bat ya ki sakhi ki satar ki bangiwan ra ki isa sim kata ka senjam ban suspend you pa im nang te mo badang don mata ka suspension par kadang yat mata ka judicial inquiry te kani kajing sa file kis jong haru kami hadin jong katahi ke te ngim tip mo manu ba ajing mut ya kita kirang ba ban file da kani kis ban tharep da kumne tamam nilai de ngi burom ya ki kom kiri urang ba ban ngi burom ru ya karai kaban sarai da ka ying bisar ka don burom en rei kom ubriu hi isudon tang kata jingat ke baskam strong confidence ala dia ba habangim le ke bakla ngim don ni ai pat ban ret mensip tang kata hi ngaju kran ya kan ni kentin boong la unong sun ubapau ban ya perlok beset kala bling kran ni kentin boong la nong sun bapau ban perlok beset kala pi unang tei haba uan ban convince ki ba ban kersan im yu lawan hata kata nongrim hi boong ba ngate lada pikir sandru ngan yang bah ka nongrim anong ba kani kalengkot kendau langam tela berpenentali ke de kendau jongi de lor kata ka nongrim hiru ngi persya yu wala ula long simrang ba ro henry uni akting mementah kan balong syuti pelat ba uong ba ngan yang lada de yang aban yat klam slipar ya kicat sudah bangam yuk tit slipar syuru lada de yang abangan don kau syuk ban siat haying ru ngan pendem bat ngan kompromis hangno ru ngan yang ya ka hoklong try kun haja te henry ka hoklong try yu kun haja apa menta kat kum kani ka RTI ka bangi yo menta ka keren hang ni ka ong ka jingkli ke nomor sau hang ni ka bangi bu bat ka jubab ka bangi yo kalong yes both the parties that is acting im of Himalangrin and the management board laulangam tela and penentangli have submitted letter to share the land compensation in two equal half
Kamu mut ma acting sim upak da ka city cepo DC office ba menjur ban pak marsiteng ya kata ka pisah jong ka hima kabadon saukul lai pula mau la menjur ban ong ban yasam nomor artul kasenla de saka ipat ngidang artatin saka ipat unang kwa ban yang ambak lai ba mentah susu hang ne kani ke jingkeli kebasan kabangibu hatu ka don em ke jing challenge na kaliang jong u acting sim persya ya kani ka jing ban pia arteli ya ka arbaha ya kan nika saukul lai pulang kecubap ke besai ni la keren hang no there has been no challenge to the payment of land compensation to the management board by the acting scheme of Himalangrin. Yes, payment was made to the management board and state above kanika number 3 but number 4 kalau ada besai te kai kapa nidot mentah habdeng gejing artatin kalong ba yo kanika jingsei kanika pisah banyasam marsiliang habdeng ka management board bat ka executive dorbar jong hima hapok ka jingelam jong ni acting sim mo u brilliant Henry Simyong ngong yo kanika dei ka ka ba kila don lupa ka understanding habdeng jongki para Simyong te pinong gumno te kata ka ba pensal ngo ingi kalong ba kadis council menta kan lek kumno gen ikinia kan wanra la ni kan frame solution kumno habdeng kan ni kejing lingkrang joka himalang ren namar balai kat kom ka ak himalang ren ka ong ba kijak Simyong ki don ye ko hok bonong se te saya nu kan kita kijak Simyong ki bangila ban sia hawangi phai sakadiang ru ksi yangi phai sakamon ru ki ksi yangi te saya nu ngintang sia te henry ngimdu jing kerman ni sia aga jing start jong kita ki klik no sia lang te na po council bang ngaj skam bana kaliang joki tin sasyem hi kanu ka senjam ban wanra ya ka solution hapdeng gejing leng a gejing pisa jong kun hajar rei ban ong sania igini kiba dei kita kibala ban long sim lane kibala ban long kinong sensyar hapok ka hima ka jongi kala adu kata-kata rei wat la kata ru nginem du jing kerman ingat balora ulai udang it ya ka hima ka jongi udang it ya ka jaj benriu ka jongi namar ka hima ka dei ka jaj benriu hi ka dei one part of jaj benriu dara ulai udang it ya ka jaj benriu ya ka hima lang rin ka jongi ingat ba un sapha hi ya kita ki beriu ka badon syai ka jingkit kli bat ki bempendam mat jono ru henry kin yang bet ban yada ya ka hok long trai jongi kun ki haja kali kala long 100% ka dei ba long bet ba hakmat jong ki sebai rupa kim salia ban di lagi jong ki parlok hi klem kipat ba hapo ga jingelam jongi kasang samla man sem snam ni acting mementa inem yo sma acting hero jing im jongki ila ban ong kata namar ba bro iskatur kila dia bihat kila dia pensotu pat ba mdon basyani iki pat ba usai kata ka signature campaign kisai ka support ban wen ya kata ka jingelam bakla jong u pa im nang tei bala don ta ka suspension ru kadai namar ba ki ui ba mangi kom ki kun samla ngimi sakmat ban yada ka hok long trai jong ki kun ki hajar kata kadai ka ba nongkong ka ba ngi kwa ban pen sautu hang ne mata te kom mangakran mane ken kalong ba la unong sun ma pau ban lok beset kala mal beli si klip mat nengkong ong ngan yang ya ka hok long trai jong kun hajar rei mas ni i ka ni ka pisa sau klur lai polak ndaki lawat jing tip kadon ka jing khanglat ya ki ban sei ka ni ka sau klur lai polak namar kang don hapdeng ka jing ele kelata kadang don hapdeng ka arliang mamla lata ka wei ka mamla ka persya kinum la ban yo sei dina kaliang jo pa im nang tei lu constitute khnang ai ka managing committee lu ban yo ban share 50-50 ka hima bat ka management board di makili obviously kinum don kanu ka jing persya na kaliang joki hanrei ka ka bengi don kam kalong ni bu acting ni ki sitam ban yo acting apo himalang rin kalong ba undai mo u leader ban lit yangi kom ki pajba lani ka dorbar hima ban mi sakmat ban yang persya ban ong em kasau kulu lai polak kadai jong ka hima nginum tre ban pendam lani ban yasam marsteng ya kene tat enda kaying bisar lani kanu ka authority kala arai bo ong bakani kadai jong ka hima ngin satre ban ada ka nu ka authority ka ong em pidai ban yasam udai ban challenge kata udai ban challenge ban ada challenge kamut hatu kam dei ba ula pendam kala dei kejing pendam namar kata nakaliang jongi ngim don syuk kejing syania ya uni acting babenta ngikran hok akmat jong pi
ki press ki media im don syuk jing shania but ai bakan ni kubur kan puai hadu tolong skor jong kita ki kri nong sensar jong ki badon ban yada ya kajat beriu ke jongi hati pus kong se stang maki ki bala isya ban wanra ya ka solution habdeng di jinglang a ka jing pisa jong ki kun dia ja jong hima tang kata